Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki record kaseng henyo tarap Youth Council ha kajinglet jurab halom survey mentakas ngi ka arpoi trik ukalalingkot araja apun rio kilayo abad bun ngut ya ki ba suba di drok bat kurup ya ki heroin ki tendong thap drok bat kinar enjek na kate ka jaka ha kate hi ka juk kasngi kaseng kala letru ban khanra shadu Auckland ka jaka ka badan halendat ka city hat dhaba But ha kajing talasi kaseng kala yo ru ban kurup ya bun tili kijing di penbuat but ya kiti kitiar jing di penbuat kaseng kala thang lut khat ya kijing don baro. Habayo aban ikran bat uba Roy Cooper syndrome u president ke HYC uloong bana kalyang kaseng ka penlong biang ya kajing khandra bat talasi lut ya kinong di drok ki badan ha kijaka pat ba namar kathong kalong ban pendu tenra ya udrok hapo kajela. Uloong ba kam shngan shu namar ba kinong di drop kim dan jing salia ne le ran shu bandung yakinar enjek wat hapo ki surok linti singkien ru shu uloong ba ha kabayadei bar ka jing shakhot hajir na Sardar police station ya way na kidkhot ka seng HYC halor ka jing klat no way unong di drop uba roy uloong ba le se kanie kandei ka jing penting ya ka seng ban randien no na ka jing talasi ya kinong di drop hapo ka jila Henry uloong baka senghi da long kat balong ja kat baja kanum randien bantre ye ka kam ka babaha nak benta ya bun ki khun samla ban nak benta ka emlang salang nakaliang jong kaseng benta kasngi ni la pelong biang ye kani kajing khanra ye ki brio ki basyong ha ki cakapat ba kam tam e kabla long kajing bom syong shngan ye ka yat ka yeng jong pat ba bat kabala pen il eran du yang i kum ka jela ban yo i ki brio ki bopendan kam tam e yo drok sa ki cakapat ba da ka bedung pelen ye kini ki inject hakikiti hakikat ka met ka phat ka jong ki kaseng kumba kala sedang na du basdang hakani kasngi ka bomentaru hadin ba pilai i tu khubor ba uwe ni ki noelam jong kaseng ula shakhot hajir hapo police station da ka basya keno ba udon keti lani kum kaseng ni don keti hakaban syo bat da kata kajing syo kala poi sa kajing yap jong we na ki brio ki ba pendon kam ya drugs le si kajing thmu jong ki brio ka dei ban penting pan smith ya kaseng kamtam ki noilam jong kaseng da ka ba pengat ha ki kendon an lan ki kies ki ba fair bangi ngin syong ngin kanan din no na kani kajing yele ka bangi ngila thmu na du ka badengkong bat ngila kut jingmut hiru balong kat balong ja kat baja kadai kamram ka jongi banyada ya ki khun samla jo ka jai benriu kadai kamram ka jongi banyada ya ka imlang ka salang bat la ibori berit kat ka mangila ngin ya le hi ban le kum kini kam ban khanra hot nyu i ki bor pulit ki le la ka jong ka kamram re ki don ru ki jaka ki bale si ki bor pulit ki myo i ki khmat ki jongki kumba ka pau menta ka singi halum serbi ngilet meneng ngilap di ki phongut ki bri ki bedan benta ka ban ya di bat ban ya di drak sang tu nangiwan le hakani ka jaka ka bodon hang ni po Auckland kabadi ka jaka jong ka trust ka panyat ya ka balong try kani ka jaka nang ni na city hat dhabala daya chadin jong ka parking jong ka city hat dhaba ka don ka trust ka balong try ni ka jaka ngilam ba kani ka jaka hang ni omdei tang bakadai ka jaka ka ba kinong di drugs bat kinong di ki penon kam ya ka mit la bat singi bat ka kalalong ru kumta ka jaka bagen yo banthia mit bat ban pelong ru kata ka jaka le kam auria nglayo bat ya ki brio ki bademet hakani ka jaka haka bagi dia kamet ka jong kitang nak benta ban penhun le si ban penyo ban thiet yo drugs nglayo bat kum kita ki brio bat kani ka buru jing keliu bakhra kam tam e ki bor pulit bat iki try jong kani ka jaka ru bakum nu ki ailat haka jaka pat ba lani ka jaka ka jongki bakin pelong kum kata ka jaka ka ban yele iki kam auria kum juru ban yadi yo drugs tinakaliang jo ka senghi hakani ka jingya kalong ru sibenta ban pha ya ka khubor ka basyai syakitu gibri ki bamut ban penting pensmiet yangi baka HYC kanom syong than kanom tieng ya ka jing pengat kies ka jongpi kanom tieng lada pi keno yangi bangile kinu kambean nai nak benta ban yada ban penek pensa ila ka jong ka jai ban riu ban sat lane ban yasat nak benta ban penbha ya kajing peni ka jong isaba nama kum makalong mentangi tip kum ka jala ka babun kinong di drugs kum makalong mentangi tip kum ka jala la ne kani ka sor shalong ka jongi kum ka jaka ka ba drugs na kiwei pat kiri na kiwei ki jala kiwan ba utnam ha ka yadi thiet
tengi ngim kwa baka kerteng ka jong ngi kan pau sabar kumta ngi kwa ban penne ya ka burom jong ka sorsulong jong ka rilum khasi jan tia jong ngi bat ka seng hi kanom tieng kumangaong kanom tieng kanom smiet kanom kan randien wala pi pengat ngi kia sama kumagalong hi ngim don kiti ka ban ya syo ya dat ya penyak brew ya nun ringi le ka kam ngi le habasha ngi le ha da ka bayalam ya ki press ki media ki yo ilot kai ka mangi ngi le dang yo bat ya kita ki bri ka bedi drugs ngi le ayu ti kini le si kijing kwa ban pelong yang ngi bangin ya chadien rega ngilakot jing mut hi hakani ka sngi ka mangi syakhat hapo police station hakani ka sngi hi ngile ikini ki jaka ya kani ka kam ban khanra keleng jong kani ki lightly ki jaka halum serbe hapo police bazar lane khandai lat bat kumjuru hangni hapo uklen ti kaseng ka phak khubor ka basha ya ki briu ki badon kiti ba nang ni sakmat ru ke chwai si ki khot ki jong ka kin don keleng khamtam e jong ka sor silong bat ki wi ki jaka ban ya kun bat ban persyang hadu kebala ban penduk jat kam tam u drugs na kani rilum khasi bat jantia ka bi ya ka jongi adai hi hajing sha bai dei ba kani ka jaka ngi layo jing tep ba ki don kum kini gi jingja ki jing ya de thiet u drugs ki jing ya di u drugs kini gi brio ba ki ngilap ikini le kilap pelong sundan ka jaka thia ka jaka sa ka jongki ka jaka bam ka jongki ka jaka ya shet bat ban pelong ru kum ka wi ne ki jaka bakin le iki kam auria ban demet kani ka jaka ti kajing kali kalong babale gi bor pulit kimla ban yo i kata ladangi kum ka seng yo e kajing tip ka bakum kan ni bale gi bor pulit kimla ban le kata hanriki ngi i ba ki le tang ki jaka kum ka paung mentai kalum serbile de ki kat nu pausin syu ki let ban rit ringim yo i pat ban yo i ba ubri ubadon kiti shisha main supplier bon syakem kai kiti gi berit baria ti ngi i ba kadon ka jing duna hakrukom le jong ki bor pulit tilang ba kani ka jingwan jongi mata ka sile se kande ka jing penpek mat yaki bakin pai mat chakani ka jakaru bat ndi tang ya kani ka jaka ki dang don kiwe ru ki jaka ki babun ki bakin nong de ki nong di bat ki nong penkala jaka ban ban le iki kam auria ki dang bun hakleng saudong jong so